Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban kren na bynta ki para samla. Bunsien ha ka jingim jong ngi kum ki samla, haba ngi kwah ïa u briew lane ka briew, ngi kwah da uba riewblei, ngi kwah da kaba sheptieng burom ïa U Blei, da kaba tip ïa ka aiñ ka jong U Blei. Hynrei ka jingkylli pat ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, hato ngi la long ne em kiba riewblei shuwa da lade? Hashwa ba ngin pan ïa uta u samla lane ka samla uba riewblei lane uba sheptieng burom ïa U Blei lane kaba sheptieng burom ïa U Blei, ka jingkylli ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ngi la long ne em kiba riewblei shuwa da lade? Lada ngim long kiba riewblei da lade, kumno shisha U Blei un ai ngi da uba riewblei? Lada ngi long na ka pyrthei, khlem pep u briew ruh phin ïoh da u jong ka pyrthei. Lada phi long kiba riewblei, nga ngeit skhem ba U Trai ruh un kyrkhu ïa phi da uba riewblei. Dei namar kata wat ju pynkhleh lang bad kane ka pyrthei bad ka jingim ka jong phi. Lada phi kwah u briew uba riewblei ha ka jingim ka jong phi, long riewblei shuwa ma phi, khnang ba phin ïoh u briew uba riewblei lane ka briew kaba riewblei. Wat nym kwah ïa ki jong kane ka pyrthei, hynrei kwah shuwa ïa kiei kiei ki jong U Blei kiba kham shalor. Dei namar kata ba U Blei un kyrkhu ïa phi da uba riewblei lane da kaba riewblei ha ka jingim ka jong phi. Kata ka dei kaba nga kwah ban pashat hapdeng jong phi lang ha kane ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.